Ka kinhon runar ka badan kti ha ka bakendang batrong tu ya kapisa na ka ATM machine jong ka Meghalaya Cooperative Apex Bank. Kabalaja ha ka santrik ya yung arjar apnrio ha bhoy rumbang kala syak kemno na ka jingkhanra ki pulin karibhoy district. U Superintendent of Police karibhoy u Giri Prasad M IPS lingba u kurbo balapalaj ha ka arkandaytrik ya yung upintip bakakinhun special team balayalamda u additional superintendent of police crime karibhoy lembat ki waipat ki he pulit ke district hapo ka jingkmi benya bajing batha jong DIG Eastern Range Shillong. Ha kani ka jingkhanra ka bayat lang ki pulit ka Meghalaya da ka jingarap ki bor pulit ka Assam bat Haryana kilayo ban kemno ya ka kinhun ki runar ki badan kti haki kam lute ATM hakalengkari kentup ka jingja syak kendang ka balajia haribhoy East Khasi Hills, East China Hills, but North Garo Hills. Laingot na kini kirunar layo ban kem na kathain Barpeta Assam, ya ki balatip kerteng kum ujiarul hok, Amzan Ali, bar ujul hash udin, kat bay ki laingot pan layo kem na Haryana. USP upintip ru ba kini ki runar ki badan kti hakabalute na ki ATM kila pendan kam da ki tiar bala pendai da ka gas ban ot ya ki ATM machine tang hapo kindiat minute bat phatkrat haringkat ka pisa ki ba ki yo lute. Ula benrap ru ba kani ka kinhun ka jupen jingmot kham tam ha ki tu ki jaka ki ba kham paji bat ki baduna pahra.